Hallelujah. Ko himen ko para ngi warong ila yalum lang hangni ba kanegas ngi kan kelolongas ngi ba kerkutam naga benda jompi bangi duai markalian ngin ngap ye kaktino trai ngi puson ye kaktino trai ngi pediang ye kaktino trai badu jisu unle ye ki kam kharau hapadeng jongi ngin taptina naga benda jisu Snababan Shom. Kau himen ko para hakani ka ngisay jain ba ar ngiyalum lang sa shasin ban mane yaw jisu da ka ba puson ya kaktino trai da ka ba duwai shirhem da ka ba kintiyo buram yaw jisu bad habang ngiyalum lang kumne kroy ka jing don jang Iway pat dang yarap yangi. Yaga jing duwai lang jangi. Kakindi buram yaw Jesu hapo jangi. Hapo ki himen ki para jangi. Hallelujah. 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 Ko himen ko para mindakas ngi ngakwa ban puson renggat batpi. Hakie ke bangaro badang jia saudong janga perte. Da ka ba pinsyong nongerim halor kaktino bale. Hallelujah. Lada pipait naka gospel jango Markus kaba katlai san terte nadu bastang nadu lai Jesu keren bon ge ke baro henrengan puli nangne nadu asau habaki apostol kilawan kili ya Jesu hayatu yangi lano kane kansa urlong kila kili but kadak kaba komno kan pau habayan sa pendep yakine kiye baro. Minta ke jingkeli jangi apostol hayitu hangi lano kane kan urlong kidak ke sinayu bangila banyohi nanda ujisu laju bau komno habaki keli yaka jingkeli. Ujisu lastang ban hikai yaki habaki keli hayitu hangi lano kan urlong kine baro. Lano kan jia yakine kie baro. Jisu lastang ban hikaya ki to sumar yodon basyukor yapi. Kaktin kaba kaning baning kong Jisu kren to Husiar nakibryu bawan ban syukor yapi. Bun kibryu kinwan ha kakerteng janga da kabaong day manga. But kin syukor bun. But what kusalai haba piyosngo yaka jingkinvin kitma hajan ne yaki kubor tma syajingai. Kum kine kie kideben jia. Henry kamut baka bakut kalawan. Kawai kari kanyale ya kawai pa. Kawai kahima kanhiar tma ya kawai pa. Endon ki jumai keleng saudong. Wat kinem suniuru. Kini kilong kum ki jingsuh kun badang stang. Jingsuh kun badang stang. Jisu ong halor baro kini. Jisu kedau ya ke baro bajia saudong jangi. Wadu ong kini ki badang jia saudong jangi. Kalong kum ga jingsuh kun. Shisin longgumi haba kis tang ban sukun kis ngawutu kanu kapor na kata ka jingsuh kun kalaban ka ukun ka jingsuh ukun kalong ka jingstang jong ka jingka ukun badu jisu ong kumno haba piyo iya kini kie baro kamshimut kedeben jia henry kamut kabakut kalawan kabakut kambat boy henry kini baro kilong ayu jingsuh ukun shisin papi kilong gumi pistam ban sukun katikana ayu shisin papi pistam ban sukun katikana ayu pinsakau kun yes or no
Naka jingsau kun pimla banong angasu kun handra pim treban kau kun omlong. Ka jingkau kun kade ban jia chisin bapistang ban su ukun. Kabamudu jisu ongkom no. Habapi yo ikine kie saudang jampi ka jingka ukun kalajan. Jingka ukun kalajan. Kano kapor nang ne syakamat en ka ukun. Ka ukun kamudayu. Ka ukun kabamud ya ka jingwan jong utrai. Jingwan jong jisu. Jingwan baar jong jisu kalajan. Hallelujah. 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 To jisu shim laang and I think shu. Jisu ang kine baro kimde ki jingkut henre kini kilong ke jingstang jongka jingsu ukon kalong ke jingstang jongka jingwan jong kie bala kular mawu. Hallelujah. Hallelujah. Nangda pi yalade to sumar haba pi stang ban yo I jingsu kon haba pi stang ban sautu ke jingsu kon kaya ka baka longkomi kale kasumar kasautu bang ala jan kau kulong ngan yo I markuma ya ka kumajong kulong te haba pi sautu pi haban kam sumar jisuang pi yala de to sumar namar ki bryukin kemye pi bat ki naiti haka jingbishar pin shasho haki synagogue pin yang hakamat ki lad bat ki sem nagabenda jonga bansaki ya ka kubor baba wadhari indiaro aginigisngi hau banai balade arngot ki sister kila poi hakamat ki yimbishar ki habansa haka patok kine baro ki dakishinayu sukun ayu stang ya ka jingsu ukun kala stang pios mo siya pang jingsha leve ni ki kristan kaya gane jingsu ukun kala stang pios ngo siya pang buon ki tuma minda Russia Ukraine kata katuma la jande lais neme kadang ya shakamat nalor kane Russia ilastang ban kata yaki ri kaba kindup yakan NATO nations yaka European Union bad hakini kisngi yaka drawn jong Russia kala pois yaka ri Poland bad kin NATO kila kendit NATO kabamud yaki ri baro jong European England Germany baru kita kiri badon Spain bad kiwe kiri marjan kindup ya ka Italy baru kideki NATO nations bad shisin lakta ya kinu kiri hakan NATO bad kin NATO kide ben shimdi ya kataka kam kan NATO kade ben paid kani kalong garukom baka perte kayad minda larangi paid ngilaban yo minda Minchua India but China kilong nongshun minta kilastan banjan hapo ka jingelam jong Russia lai tilikiri kilastan ban long paralok ba tep men siyam minta nanda pila ban yo ka Israel ka jingyat le tuma hapadeng Israel but Hamas kala yaad minda kadnos nem minda la jande arsnem kata ka jingyale tuma kadang yaad bait bad Israel kastang ban attack baro kistang ban yale bad kiriba marjan Yemen bad Lebanon bad Syria bad kari Iran bad Qatar hakini kisngi Qataru hakini kisngi bale kadon ka jingalum lang jong baro kiri Arabia baro kini kiri jongki Muslim kinsa ya SHON meeting ya perkat habalong kumne ngile kumno But kani kalong kawai pat ka jingyalang jong ki NATO, kawai pat ka jingyalang jong ka Arabian nations, kawai pat ka jingyalang jong ki Australia, bad Japan, bad kiwe kiri, habayade, bad ka jingle jong China, bad ka Taiwan, China pinkare yalade ban yale tuma Persya yaka Taiwan.
Te haba kalong kumne pila banyo suki pasuki kiri baro jangga perte kistang banya lumlang kinhon bada kipen keren aga benda kie baro jingsuh ukun don hakama jongi. Haleluya. Hallelujah. Jingsuh ukun. Te kano kapor laban ka ukun menda. Ka ukun hangne kalaban long katuma balay sisin sastang ngitip bakanum long kumbang yo hadu minda namar Russia don kumba 1,000 tiliki atom bomb, Amerika don 1,000 tiliki atom bomb, but China don pala 6,000 tiliki atom bomb, but France don kumba hinyus pa tiliki atom bomb, re India but Pakistan don shispa sanbo mar kawai tiliki atom bomb, but baro ke ki don gi atom bomb, kawai ka atom bomb ka badon hakakti jong Russia kalaban pinduno kumba kibru ki basyong laipusan kilometer saudong bad kumjuru kalaban poisata ka bor jongga 6 kilometer saudong jong kibru baro kanak dakawai pat ka atom bom laban pindu baro kibru but kibru hadin jongane kinam langitip kai ka balajia Hiroshima bad Nagasaki te nagataka daw ko himmen ko para ka jingale tuma bad ka jimbin kare tuma kadang pin kare kane ka lang kawai ka dak kabang yusngo na kane ka gospel habab yusngo shapangit tuma bad ka jingale jongiri kawai hadin kawai pad wadnam perkat ka jingkut kalajan kalawan Henry kane ka long ka jingsuh ukon. Hallelujah. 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 Te nagataka daw ko himmen ko para ngidon kamban Petro kambinia baro kiniki NATO nations European Union kila hukum ya mallagri shua 6,000 laipo kideban pendepsna ya kitiar ya letma bat kideban lombala kare shua 6,000 laipo kideban pin kare but pendep ya ki factory baro but kideban lombala kare ban ya letma 6,000 laipo lai kalonga great jubilee janga jingka ujisu 6,000 laipo lai but kane kalong ka dakashin nagabinda chongi ya ka great jubilee minta usnem ngidon how ha ka jubilee henre ka great jubilee bakrao ka bawan har haja laipo lai kadbangi reke ya ka snika badap arspa lai po lai snem jonga jingkwan jongu jisu ha kane ka long ka ba kaere ka ba kerpang te shua kane ka jimpen kare ya ka great jubilee bakarau kiri kawe hadin kawe pat ka pen kare nagabenda ka tumaru ka ju ka por but ngidiben puson jilliyu yakike baro kabang yo saudong jongi ngidiben yo yakike baro saudong jongi ngako ban kedau happy yakike baro ka badang jia bad haka kitab Daniel pra kadar kato kumne haka kitab Daniel pra kadar kapap kalam mi pli haka jaka jongki jingkinia malakasni kapap kalam mi pli haka jaka jongki jingkinia malakasni but ya ka niyam bashisha lapret ha kindo kata ka reng kalala kat kaba kale kane kalong halor artili ki mrad balami kindit kinsan kawe kamrat kalong Persia hakamatu o Daniel kalong ri Persia but ka ri Greece hakata ka por balami kindit kinsan but kila kalalang ka ri bakalain bor bad kaya ka balajia lemba kane ka jingalam jongini kiri but hadin kane andipas epipanos
Kalau wan jia ya ke jing jia ba syirke ha ka perte namar ula pin bersih ya ke duan ke dupat. Ula pelong ya lade ubale bad ula pendingit ya ke duan ha Jerusalem ha ke temple Jerusalem. Kata ka mod ya ka jimmane ba shisha la penduno. Na kata ka ka hong kang ne bad ya ka niam ba shisha. Ya ka niam ba shisha la pret ha kendo. Kane kalong ka juk kabangi yem ba ka jing shisha kibryu ki uroi. Kibryu kim tre ban pediang ya ka jing shisha. Kibryu ki suki ban ngait ya ka gospel. Kibryu ki jaitu ban bud ya Khrist. Kibryu ki sngongia ban kongo ya ka gospel jongu Jesus Khrist. Kibryu ki kam kalain ban ngait ya ki eke baro jangkane ka perte batok. Haleluya. Hallelujah. Kibryu baro ki stang ban salia ban duai. Bun kibryu hagane ka juk kaba menda kim ko ashu ban duai. Kim ngait ya ka jingikai jangka balang. Kim ngait shisha ya ka gospel. Kim kain koridor ya ka ktinu balay. Kis tang ban yu roid ha kindo ya ka jing shisha. But ki kindiu ya ka jing tok. Ki kindiu ya ka jingren lamler. Ki kam shania ya ka jingkren lamler. Ka perte baro ka we saudang jongi ki kam ngait ya ka jingkren lamler. Kane ka longa juk ka ba mangi emenda. But ladang ngim Husiar, ladang ngim kindiu ya ka jing shisha ha ka jingim jongi. Kawan hangiru ya ka ju ka jima. Namar ka jingsuh kun kala stang. Ong jam baro ka jingsuh kun kala stang. Ong jam lada ka jingsuh kun kala stang katekana en saka kun. Kabamod ya ka balabatay ha ka gospel kanurlong koloy. Namar tang kindiat por ban pain. Padu jisong sumar ba. Sumar bha. Kaya ka bang ide man le habau jisuong ka jingsuh kun kalastang namar ngiyoi saudang jongi bon ke jingjiam. Hagini kisngi hagani ka Wednesday ngaladep ong. Bad kaya ka bajia udon uwe uba keren naga binda ka jingshisha ha Amerika. Charlie Kirk. Tang laipu waste nemrita. Ulong uba yang scam naga binda ka gospel. Uki kangai ya ka gospel. Ula keren Persya ya ka jingpen hap kon. Ula keren Persya ya kibryo paang kahag jongi ka med jongi. Ula ang malla ka jingim ka don kahag. Malla ki kullum ka don kahag banim hagane ka parte. Badu long uba yale shitam ban kindiyu ya ka jingim. Pro life. Bada ulong ru ubayang nagabinda kahag. Kaya ka bajia? La penyap no yawu. Tang laipo waste nem karuta. Dang samla. Don aharngut ki kon. Kaya ka ba hikay yang inakini. Ladangi yang nagabinda ka hok. Ladangi yang nagabinda ka jingshisha. Ladangi tre nagabinda ka jingkoy. U bammen. U Khrist lamler. Unnam sawutan na dia kun kata ka jinglong jongi. Namar. Kade ka por jingsuh kun. Namar ngiyem hakane ka juk kaba minda kalong ka jingsuh kun hakaba pe saudong jongi yakidakishin ngi habanlong kibalakre. Ngidi ben duwai, ngidi ben pai sha ujisu, ngidi ben ngait ya ka gospel, ngidi ben kongo ya ka gospel, ngidi ben kintiu ya ka gospel hakinga sem jongi. Ngidi ben kindiu ya ka gospel ha hapadeng himmen ki para jongi. Ngidi ben kindiu ya ka gospel ha ka imlang salang jongi. Kadba u Khrist lamler u treshitam ban pinjot ya ka hokasod ha ka ne ka parte. U Khrist lamler u kwa ban kellen bad u kwa ban yuroi ya ka jingshisha jang ka niam. Padu kendiu da kawai pat keniam ha kene ka perte ka bamenda. Hallelujah. Ladangi pe aka gospel jang Matthew sarpo sau kadar
arpo sau kadar ngilaban yo ba uji suong hado kata ka jille ka jingsuniyo. Matius arpo sau kadar hado kata kan jille ka jingsuniyo. Baka jingir jambon giberiyo kan peja. Kajuk kaba mangi imminda ka jille ka jingsuniyo. Haki inga semjongi ka jille ka jingsuniyo. Ka jingbuai tanglang. Kiberiyo kibam kin mau ya ubale kambun haki inga semjongi. Kiberiyo kiba kindai dia ujisu kambun haki inga semjongi. Lese ki kun jongi kim ken kordor shu ya ujisu ki kun samla jongi kim ken kordor hadu kata ya ka jingim badu jisu bad ka jingid kalastang ban hiar bad kumba ang ujisu ka jingid jongbun ki beryu kan peja bun ki shinrang hakane ka jukka ba minda ki penbaja ya ka jingi ladangi pe minda wat kane ka Bible convention rung ineng ilaban yoi kambun ba syong hang ne mano kambun mano kinde kambun ba wan ban snabi ka tinu bele kide ki kinde duna ba ki shinrang ki ba ken kordor ya ka jingim henry kimtip ka jingsuh kun kala jan ka jingsuh kun kala stang but kindik kinsan en saka ukun kabamut ka jingale babun jai kam shimudi ka jing waya ka parte kumba yala bon ki buri ngim don kam ban ngeit ya kata henry kae ka bangi de ban ngeit cancer don ka jing jar ka ba palat cancer stang ban jia hapadeng jongi lese kala ban long ha ka dur jangit tma kalaban long ha ka dur jong ki jingsha le ben kalaban long ha ka dur jong bon ke beryo ke bakindait niam don bo ha ka dur jong ke beryo balen ya ujisu kumba ujisu la ong ka jingi jong bon ke beryo kan peja haki inga sem ki ba shong hang ne pilaban nong pilaban kinmau pilaban puzon katnongod haki inga sem jombi kila pinbeja ya ka jingi duble kibala pinpaja ya ka jingid uble kambun ban ya ka bashirhem ha ka jingid uble denium de ababe pe saudong jonging yo ya ka ne ka jingjia kamdamen apadeng ke shinrang hagini ki por ngalaleit kawe ka retreat ha mawait parish nagabinda ki ramba bunsin ngamju shim ya ka retreat ramba namar ki kwa ya ki seminar kim sautanad kambun ngod retreat ban duai te habang leitru ngadon ke jingar tatin ha ke jingmut jonga kan selong kumno kata ke retreat namar bale bunsin habangi perlong ya ke retreat ramba le se saupongod sanpongod bat ki nompiniat ki kemen bah kumno la poem of father saupongod henry habang leit sha mawait parish nagabinda ke retreat ramba ha ka ba pinlingo ya parish priest bat mangaru kumju kilawan kumba shispa saupongod ki ramba kiba shirhem but kaye kabanga comes ngautan nat kalom kitu ki remba kiba shimmenda retreat kilong kam shirhem ban ya kilong gumi ban duai bonsin ngasautan nat ki retreat longgumi namar ki kongo bet ki snab bet but ki duai ru hakaju kadur henry kane ki retreat jang remba ka pinkemen jurdianga namar kila duai kam shirhem ban ya ki weipat kiba shimmenda retreat ngalayoi ki ramba ki yam kane ka de jaka ha sining gong ha ka retreat ngalayoi bun ki ramba ki yam bun ki ramba ki la yam ngayoi ba ki nya dia ki kumat jongki ya ki ummat jongki ngayoi ki ramba ki perta ya Yesu ki ramba ki shadkuman ngayoi ki ramba ki shimkia hadu kata ka retreat kane ka long ka sining gong ngala yala retreat nagabinda ki remba ki bashirhem hallelujah kawai kaliang ngalaong ngiyoi bon ki beriyo ki pinbeja ya ka jingid ngilaban yo iru ya ka daka shinjong ka jingki mensiem ha ki beriyo ki simkiaro ya ka jingim mensiem leze ngatarai ngangeit bakilastang ban yo ya ka ne ka jingsukul kilas tang ban sautu ka jingsuh kun hawai kaliang ilawan yoi ba uksuid
tau buit hadu kata-kata ba uriam buon ki remba sha ki jingkalai buon ki jaka don ki remba ki pellut ya ka por jong ki ban kalai ki kambon ki penbaja mensiam komne uksuid unang ban penbaja mensiam jong ki remba jong ne ka juk daka ba kring ya ki sha ki ni ki kam jong ne ka parte ka jingsno ba jong ka parte kum nuksa kabang yu is saudong jong e kalong menda kini ki jingkowai doka jingyakop bat ka jingkowai doka ki leit kwai doka kerleng ki don pesa naga binda kane ki don por naga binda kane ki koloi ban shashitam hadu kata la slap ne la dum ne la kriyat ne la sngovit palatru kim lele yaki namal kabor jango bammen kala sutid hadu kata haka jimmu jangi bariyo kadba kidang penbaja ya ke jingid bale ke jingid bammen jingid perte kadang roy haki haleluya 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 hakum kini ki jakang ilaban yo I bon ki nombala ki leit ya ka ba kilom baro shitayo ki leit bread ya kin kum kini ki pong haba ki leit kum kene ka kam ki klet ban sawto da ka ba penjaw ya ki kon da ka ba penjaw ya katanga ulei ha kum kini ki kam lajan lo man ka sngi man ka tayo ngilaban yo I kum kene ka jingya kop ki beryo ki penyat kum kini ki kam ki lum da ki klor tengah Henry ki beryo ki leit kum kini ki kam ki pellut ya ka kindia kaba ki kamai lemba ka jimbala lemba ka jingtrai shitam bad kane ka pelong iya ki ban im ha ka jingkordit bad ka jimpe ja mensiam jimpe ja ya ka jingir jongobale kane ka long ka nuksa nagabinda jongi ni ke bayim ha kane ka juk ha kane ka tayin jong ngi yo I don bun ki dakishin jong ka jimpe ja mensiam kadang yai hapadeng jongi lese ladang I pe hapadeng ki kon samla ngilaban yo I kum kini ke mensiam jimpe ja ye ki kon samla ke bakloi ban shong baro shimit daka ban yale ya ka game kim don por satya ban wan mane ya jisu ha ka sngi utrai ki kloi ban yai lemba kino ki jingela kai but kim snow nya ne kim snow tai kinom snow wit hakaban yale kum kata ka game ne perlu dia ka pesa ki ju kum kini ki kon samla kim treasure ban leit mane jisu kai ka bada kai ka ba peni hangi ka jimpeja ya ka jingid bon ki beryo ki pinbeja ya ka jingid utrai ha ka jingim bon ki beryo ki kam snautan na ban le ki kam siniyo ban ya ka ba mane ya ubale bon ki beryo ki yu ki jan yu roi dia ka jingshisha ki kendai dia ka jingshisha ban ya ka ba kindiu ya ka jingidu Khrist haleluya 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 nagata ka daw ko himmen ko para ngidon kam ban sabutu kae ka ba jisu mod ban ong hangi jingsuh kun ka jan yangi kala jan ka ukun jingsuh ukun kala stang banjia man ge benda jangka jingem jangi ladang ngim Husiar ngin sausi omde tangga jing sausi ngin sejati yaw kalam da donka jingidu Khrist hapo jangi kala de kapol wa malla kinga sem kin stang ban kindiu burom yaw jisu ha ka jingem jangi kalade kapor man ki kon samla ki kinti burom yaw jisu but ki pin shirhem ya ka jingidu Khrist ha ka jingem jangi kalade kapor ki inga sem kin stang ban duwai kanamba kinom ngat ha kum kane ka jingjia basausi ha ka jingem jangi habawan kata kapor ka jingwan utrai kalajan namar kalastang ya ka jingsuh kun jingsuh ukun kalapau haleluya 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 ladangi pesha ka mariang ilaban yoi don bon ki jingjia leze kalaban long ki jumai kerleng
Lese kala balong ke jingsle hakini ki por bala deb hau banai June ladang ambakala kala don ka jingsle bashirke ha Amerika ha Texas. Kiburiu kiba im ha ki armala laimalaru ki aban ino ya ki ing jongki ban Petri ban Sumari alade. Wad ya ki ing ba paka klamshim la kyrshan ya ki kindit kinsan kalau wan ka jingsle kalau wrong load ya ka kaspa ka pau jongki baro. Ko himman ko para ka mariang ka peni hangi ya ka dakashin jingsuh kun kalastang. Minda hakane ka juk kaba minda ngilaban shim ngilaban ring jing motru nakie kie baro kaba jia saudong jongi ngilaban yo I ya kibriu ha UK ha England ka sarkar ki set patok ya ki nongyalap ya kaktin minda set patok bon ki pastor but ki kang ya ki ben yalap ha ka city ha ki town kim shashu ben yalap ya kaktin ubale ngiyos ngo syapang ke jingpynbna ibrio keleng wad ha ki school kinna kiba shitengkli kishim ya ki suloi but ki siat ya ki para kinna ngiyos ngo yaki nongle no ki wan kindik kinsan shaki buriu bayalum lang hakiyau kahat but ki shupeniap ki buriu kalam isine nios ngo ki buriu ki peniap ki kristan kerlang kum ke nuksa Nigeria but Madagascar ki buriu ki tang ki buriu ki ba yalum lang ban mane ya ujiswa ki yimane ngiyos ngo syapang ka jing shaleben uji suong haba piyos ngo kum gini ki jing jia kin mau ka jing su ukun kalastang. Hallelujah, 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 hallelujah. Ko himen ko para ban sautu shushu ngilaban Petro ya ki jing jia kaka perte kaba minda ngi baro ngi don ka mobile phone hakakti jongi mobile phone smartphone badang itip ya ke jingdon kam minda bu napdeng jongi ngimla ban im kaneka smartphone namar baro ki kam ki jam jongi kala don hangne ban siu pisa ya ki we ban pa pisa ya ki we ban ti jing dit na dong sha dong minda kala stang ban jia lemba kaneka tia ha ka kitab jingpynbna katlai ngipule jingpynbna katlai kadhenriyu terte kadhenriyu ngipule kumne ula pinbori ki briyu baro rit bat krau rispa baduk mrau bad lailoid ban SHON ya ka SHAP jongu hakakti kamon ne ha SHYLLANGMAT jongki but kane kalongka jimbatai syapanga marada kabami but don bon ki jimbatai namar don bon ki beriu kilating hakapor ka sarkar kala penbor yangi ban shim ya ka Aadhaar card minda don bon ki kinhon kristan ki yang persya ya kane but ki ang ngimtre ban SHON ya kane ka dor namar ka don jimma yangi henre kaddo kadwa ngitib baro mangi ngimbanse ban shim namar ki ang klaim kane ka Aadhaar card lada klaim pinyade ya ka Aadhaar card but ka mobile phone jongi ne mobile number jongi ne pan card jongi nginum laban pintre kam ya kano ka scheme ne kano ka jingarap ne kano ka grand na ka sarkar bad kindu baro minda kilashim ya ka Aadhaar card kawe ka hukum ka pelong yangi ban kongo ya kieke baro jangkane ka parte. Hallelujah, but haba wan ka covid ni baro ngitip da kawe ka hukum jangka sarkar ne ka global government ne ki sarkar ba per jangka ri kila pinsange ya ka jimmane ubale baro ki imene lakang shisendon ha ka parte baro ki aeroplane ling swing kala sange ban hair haka swing baro ki train kala sange baro ki kali haka surok kala sange
But kiburiu kibaong ngibun kam palat kilastang ban syong hapoyeng daki banay kalamle kano kakam. But ngi baro ngi sautu kaya kabalaman jia haka jingim jongi ujisu upen karayangi lemba kum gini ki dakishin jonga jingsuh khun. Dakawe ka hukum baro kiburiu ki kongu. Bun kiburiu kimkwa banshim yaka vaccination Henry habaka sarkar kala hukum lada pimla ban shong taxi pimla ban pli yaka dukan pimla ban lay school ngim shaya pi ban lay tre te kitoki brio bamkwa ban shim vaccination ru kim ban se ban shim vaccination namar kalam vaccination ngim la ban lay jingle ngim la ban lay tre bad ngila kongu kawe ka hukum kawan na ka sarkar kalaban penhap yang ibaro hakaju kata ka parda jongga hukum ngimban se ban kongu. Hallelujah. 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 Ladang jid ban yai lait ngin shashitam hawa kiwe ki enjoy ya ka privileges ngi marwe shemet ngin shong haka jingkordo ngiha ban shong haka jingsngo kenja de namar kata kadaw bun ki beryu kingat banle ki kamsiniuru kaju kapor ya ka bor na bar ka kanyat yangi ban kongu ya ka jingsiniu kumba ujisu ong bun ki beryu kila du jingin kila pinbeja jingin bon giberyu kile ki kamsiniu hakane ka juk kabamenda. Hallelujah. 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 Kohimmen ko para kani kade ka jimma kabangyo i kani kade ka jimma kabangiyang saki minda hakama jongi balenga ong siya pang covid namar minda ladang ipait ya ka social media ne iya ka website baper ngiyus ngo dan wan kawai pat ka jingma hapadeng jongi kani kalong ka smart tattoo ngiyus ngo nang ne naga kitab jingpynbna katlai henriu ki buriu kin sa jinjar bad kirispa baduk mraba lailuin ban SHON ya ka SHAP jongu hakakti kamon ne ka SHYLLANGMAT jongi bad nalor kata sha yano uburiu ban tidne ban diye bam sha ya ki buriu ban tidne ban diye kan poi kapor mindaru bandi tid baro ngidon ka mobile phone lada ja mobile phone bon ki bri ki kusulai na marka account jombiru don hangne deniam de baro na dong shadong la le da ka mobile phone mintang ilaban sa utu ka mobile ka smartphone ka tre hadu katno kadang wan ya ka smart tattoo chips and so poi ka por ka sarkar ne kino ki company kin stang ban ne besiap ha ka sni jongi ya ka chips ngim don kam shu mobile phone ha posan ne shipos nem ngi barang ya kala mobile phone henre ha ka sni do jongi kansale ya ka draw tattoo jonga screen ha ka sni do jongi but baro ki information baro ki jingdip kansarung haka med jongi haka snido jongi tengim don kam ban tishu mobile phone ka smartphone kansa ailat ya kane ka chips ne smart tattoo nagapinda kane kibun ki company kum Bill Gates ulong uwe na padengi rispa ubastang ya ka Microsoft company maubaro lastang ban pinkare nagapinda shisin haga jingkaran jongu ulakadaw siya pangkane ka jingwan smart tattoo. Hallelujah. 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 Bad kane ka smart tattoo kalong ka electronics katreda ka electronics amla ban yo I bad kane kala pindait lang bad ka snido jongi ka pindait lang bad ka snido jongi baro ke jingtip syapang jongi
la ai la rupinrong hang ni kumba pinrong haka mobile phone nangda kan sepoi kapor kaneka jingsen shar baro kan poi shakakti jong uwe ubriu Shisin ula hukum ngihaban kongu hakapor Nebuchadnezzar haka kitab Daniel Nebuchadnezzar ulasna ia kador jango baduang baro kibriu jangane ka re janga kideban dem mane habalatid baje bahad laingut ke samla ki ang ngim treban mane yame kos lano ru ladayap ne ngim mane tang yautrai ia kine laingut labret haka krem sing haba uwe un shimdi yaka bor senshar jong kene ka chips baro jong kene ka smart tattoo ngim don lai loid ladang yong ngam treban SHON SHAP yakane haka medjonga kaya ka jingma ngimla ban yatid ngimla ban idi ngilaisha ke dukan henre ngimyo eye ngisuyang ab habar namar tangki badon kane ka smart tattoo kinsayo bam kinsayo di kinsayo leit kilaban kamay mindang itip don bon ki briu wan hakane ka juk ka bam minda kilay jinglet kimju rapisa kiratanga mobile phone namar kalampisa ngimlaban mudur kawai pat kapor kalampisa ngimlaban leit jinglet shua ban leit ngin check shua khato don ne am plapisa badni denium de minda ladangi klat plapisa ro kamlele ladangi don badni ka mobile phone kan sapoi kapor ngim don pisa ye hakakti jongi tang kane ka smart tatu hakamet shisin badon kane ka smart tatu ka jimma kalong en sapoi kapor uwe unong sensyar uwe ubri ba klein bor uba lese ubala balong ubasnaya kine baro unshim ya ka jing sensyar ya ka bor sensyar jonga perte baro kawe daka ba shong ha ka office jongu unpa message baro mangingi deben le unpa message baro pide ben mane ya u Khrist lamler ngi baro dem mane lem komda kan kangno yangi ya baro ki jing don kam jongi Bat ko kimmen ko para kaperte kayard stat sha kayere kae kabama kaperte ka pinstat minda bat kan poi hakati jong uwe unong sensyar de sapang une unong sensyar u Khrist lamler u Jisu la kren sapang kom kane ka jingjia u Jisu la maham yangi Syapang kum kene ke jimma ka kitab jingpynbna ka keren syai ka da lemba bon ki parshi syapang ki merat kalau syapang uwe ubadon ka bor ban sensyar ya ka perte baro ka we bangin kelalong kum ki mrau ha ka keti jong ki baklain bor kan poi kapor ngi baro ngin kelalong kum ki mrau ha ka keti jong ki baklain bor bangi haban kongo yaki bandi banti ban bam ban lei jingleit ban im hagane ka perte kumno kahimen ko para kalam jisu ngimla ban yai like na kane ka jimma kabawan henre ka jingsuh si kalong bun ki beriu kilas tamban ino u jisu na ka jingim jongki nawuni umrat kalau nawuni unong sensyar nauni u Khrist lamler ngidon kamban lailoid tang lemba u Jisu Khrist u nompenem jongi hallelujah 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 kalade kapor yanga badiepi ban pendimai biang ya ka jingyade kalade kapor yanga badiepi ban kindia burom ya u Jisu kalade kapor Yanga badi epi ban pindam yalade hakama tu Jisu warlada ka wan kano ka bor senshar jongane ka juk ngi haben wan pla hakama tu Jisu
Jisu melongu belai marwe janga melongu nompenim ba marwe janga kelema meko Jisu ngamdon jingim hakane ka perte dakaba mane yake belai tau jangane ka perte dakaba mane yakabor sinshar jangane ka perte ngas ngautu shai kadar nganum laban poi shabaneng namar ka bor perte kinong sinshar perte kitrei shitam ban pinjingai no yangi nau Jisu kabor sinshar baro kitrang tang kabor lajong omde kabor jongo bele natbian kabor jongene ka perte kayale persha namar kikwa buram ngipule naka kitab Genesis kabasan kikun kinde bat kikun shinrang kilastamban lesang kilastamban imha ka pop sang kilastamban im ya ka kamsiniu bad kila pensiniu no ya ka dur jongo bale minta ladangi peit bun kikun samla jongi kim ju ting buram shu bale bun ki shinrang kim ju ting buram shu bale bun ki kinde kim ju ting buram shu bale kilastang ban jingai no na u Khrist ulalong unong penim marwe jongi hallelujah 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 ladangi peit ha Israel bale ka Israel kayale ya katuma kumne kadon gadao bale ka Hamas kalastang ban stang ya kene katuma bad Israel kadon gadao namar ha Jerusalem kadon kawe ka organization kaba kerteng temple institute ka organization ka penkare banshna biyang ya ka Jerusalem temple ka yimmane ha Jerusalem kabala pentawa kabala penjot ha ka kenyopo edi nagabenda banstang bante ya ka temple biyang ha Jerusalem kiju kide benyad biyang lemba kawe ka jingkinia ha kata ka jingkinia kide bandon ki masi lud barong sao ladapi pule naka kitab jingken katkendai ka kranshai kadar halor kane ka jinkenia da ki masi lud barong sao de lemba ka jinkenia ya ki masi lud barong sao bada ka batang ya ki hakading ha ka balung ya ki depay jongkini ki masi lud balatang ha ka depay kilaban pinside kud but penkantang yalade mal kilindo ki bashimmenda ha kane ka kam penkantang ya ka temple ne ban stang ban shna ya ka temple ki de ban shasait daka depay balavi ha ka bad senrate yaki tangki masilud basaw bam tingit bakalam tobria wat ha ka medjong ki omde bandon kano ka jing tobria kabamod ki masilud basaw rong bambit kino ki snew badon dakawe patorong minda ha Israel kila yo yakane ka masilud barong saw kila wanra na Amerika kidang penkare shisin Pakistan yakane ka jingkinia bad masilud basaw kinstang no banshna yaka temple balai ha Jerusalem banshna yakane ka temple kidon kam yaka jaka badon ka mau jongu Abraham ubakinia kata kamau kadon kapo kaweka mosque kabakerteng Al-Aqsa Mosque Mosque banshna yak yimane Jew kideben pintawa yakane ka Al-Aqsa Mosque kane kalonga mosque balai jongi Islam
haperte barokawe pilaban modun lada hakabanshna yak yimane ha Jerusalem lada ke pintawa yakane ke yimane jongi Islam kai kaban sajia kanmi yakatma bad I kaneka Hamas kalayo I lupa yakaba Israel kapin karai minta Israel ke persyang ban yaletma saudong bat kimud ban yakinino yak Gaza baro kadai na kapinta kum kaneka jimpin karai shisin baka don kane kumba ong jisu kumba ong maham jisu kan mi yakatma balai kan ka baro ka parte kan jortiao but tangki bakaloy ban im nagabenda u Khrist tangki ba playa u Jisu yaki baba kinsa yo yakabainong tinagataga daw ko himmen ko para ngidon kam ban sautu shai kadar ka parte kayaid kurki kay parte kayaid stat tang kawe kata ka jingtumu yaka smart tatu ten so poi ka jingsan sharbaro shisin la poi kane kum kini kitma bat ki jingsinyu kawe hadin kawe pat te kai ka bangide banle ngide ban pin kare kamaria teisoti kala pau habun ki jaka kala pau ha Lourdes kala om duai pin biang kala ka bamod kala pau ha Fatima katkindai katganyu mallaki katlai tarik Hadu Oktober katlai tarik bad kala aya ka kubor ya kikina laingot kikina bad hakata ka kubor kala ang duai penkantang ya ka Russia lemkomda ka Russia kan kerlalong ka daw jong ka jingjot bun giri kane kadang jia minda pilaban yoi pilaban pule pilaban pet haka social media pilaban yoi kaya ka baka Russia kadang le haka parte minda hallelujah kamaria teisoti kalayattu lupa lemba kenikikina bangide ban duai rosary ban lailo na kiniki jimma kaba ap yangi kamaria teisoti kalayattu lupa lemba kane ka jimpao jongka bagensa don ka jingya kulmar haka balang ka jingpynbna ya uppa bakoid bad kaniru kala urlong bad menda kamaria teisoti kala pau ha Japan haka Our Lady of Akita shakawe ka sister Agnes bad sister Agnes sasgawa bad kala ong iya kane ka sister ba kaperte kayahit stat chaka jingchot but kan sa one here ya kading na beneng but kan tanglud bun kibriyo but kibriyo kibalaitim na kata kin puzon kin duwai kan jindala bashi bun ngiro ngikoloniat bad ki jimbatai ki nambatai shapang kane ka kubor Maria teisoti sha akita ki ang kaneka kransha panga jimbate atom bomb bad ngitim habajia ha Hiroshima bad Nagasaki kaladon ka ding ha do ki kilometer ka ding kala klang minda kaneka jingyatu jonga Maria teisoti ka kransha panga jingjia kaban sajia ha ka parte saudong house name katkindai spa prapo we hadu katpindai spa prapo kindai ka Maria teisoti kala one pau shaki kinna school ha ka Rwanda bad ha ka jaka kibeho ka Maria teisoti kala ong yaki kinna ngayo yaka wa jongasnam ngayo yaka wa jongasnam kabatoid bad hadin kumba shipos nem eye ha Rwanda kala donka jingpynbna brio artili ki jai benrio bad kila pinya hado shippo langut ki brio
hadin ka jimpau jangga Maria teisoti. Man ki jimpau, but man ki jingetu jangga Maria teisoti ka urlong. Ha ka perte, but ka Maria teisoti ka peni, ka kadau ya ki kina duai rosary. Duai rosary, ban lai loit na ka jingma, ban lai loit na kum kini ki jingjia, ban lai loit na ka pop, kela ka bamod, but duai rosary. Ko himmen ko para ngi ki kun jango bale ngimde ben ting habang yosngo shapang kum kini ki jingjia ngimde ben do jingkarmen henre ka jingkarmen jongi omde ha kene ka perte ka jingkarmen jongi kalong ha utrayu ble jongi ka jingkarmen jongi kalong ha ka maria teisoti ka kami jongo bale namar ka maria teisoti ka kami kam shimkwa ya kikun jongu jisu kin jot tiaw ha kene ka perte namar kano ka jingkuan jong kene ka perte ngidi ben kindi buram yalade ngidi ben wan pai shau jisu ngidi ben stang ban kala ka bamot ngidon kam ban pendemai ya kiinga sem ki jongi kam da biang ban immalumala buon kiinga sem ha kene ka juk ki immalumala Buon ke longko me ki malumala, buon ke longko pa ki malumala, buon ke kon samla jangi ki malumala, kakti no bale ka kadau shai kadar, ka jingsuh kun kalastang, namar kadon ke dakishin kilenga perte, iya ke dakishin, menda ka jingsuh kun kalastang, kabamot ka jingka kalajan, jingka ukun kalajan, lano kan urlong, ngimla ban batay henre ka jingka ukun kalajan pipat pin perkat kumno pin rai kumno pimud ban im kumno kalabiang ya pi ban im kumne ne pidon kam ban pendimai ne pidon kam ban long ki Kristan ba bashirhem ne pidon kam ban duai baro shing shisem ne kalabiang ne em yapi da ka ba be ya ka rompong jong ka ne ka perte da ka ba ong kanang jingai kam lele ngan im kum ne kalabiang ne em yapi ban perlut ya ka por jombi ya ka pisah jombi da ka ba le ya ki kambernya ha ki pung ha ki jaka badon ke jingyala kai kalabiang ne em yapi da ka ba pinhon yalade tang da ka ba be ya ka mobile games kalabiang ne em yapi da ka ba bernya yalade da ka jimbrai ka do kato kum kini ki kambaro kin penim yapi kato kum kini ki jimpin sngoba kadon ne em bo ka bor ban penim ya ka mensi em jampi ladapi ong kine baro labiang yanga ngamdon kam hadu kata ban pindim maya ke jingim kalabiang yapi rai mapi ngilaban kren kumne yapi ngilaban kadau yapi kumne minda kasyong kapi vei ko longo pa ko kon samla pi kikinna bas ngap yanga ban shimya ka jingrai ban pende maya lade ban kala ka bamod ban kam jan badu jisu ban perlong ya kiinga sem jambi ya kiinga sem baduai omde duai malumala jing duai step henre ki bakaloi ban perlot da ki kanda hakinga sem jambi da ka baduai rosary maria teisoti namar hamalle ke jimpau janga maria teisoti kala kendo ya kibriu duai rosary maria teisoti henre bo na pedeng jangi ngi jaitu palat ngimla por eye ngi pindap na ka jingduai hapo san minute ne ar minute ne shipo minute na mar ngiyong ke jingduai pan ka jrong palat nanda ngis ngau hun yalade da ka ba pindap kerki ya ki jingduai malumala nanda ngilong ki bru ba duai pi perkat yalade pi puzon yalade kato kum kane ka jai jingduai ka ba pe perlong kan pinpoint ni yapi shabaneng haba wan poi kata ka jingjia ka bashirke kawe hadin kawe pat ko himmen ko para kadak ka shinjang ka parte ka maham yangi sashasin ka gospel ka maham yangi ujisu maham yangi
kabalang kamaham yangi ngidon kam ban kendit benrio ngidon kam ban pendema ya ka jingay jangi ngidon kam ban pai shaw jisu ngide ban ya ka jingim kabakoi kiba ha ka pop kide ban kala kabamot koloy kibri kibambat penbed ya ka jingim kide ban shimkia ban penbed ya ka jingim mensiam jambi ngimla ban shuong taray uble udang isene taray uble udang isene kapor jangga jing taray kalakot kapor jangga kam kalastang ladang ishim kia yaka jing kot jang uble hakane ka step shim yaka jing rai ban pendima yaka men siam jampi ay bau jisu unang karku kardo yapi banang sauto yaka sur jangu banang sautu ya ka jing maham jangu kabangi i saudong jangi man kasngi man ka kelipmat ai bau jisu unam pendemai kamen siam jangi jisu ba i karku kardo baro kini ki himmen ki para ki basngap ya kane ka kubor baba naga benda ka jing men siam ki basngap ha online ki basngap hangne ha kama chame ai ba ka jingem jangi kalong ka ba seiso bakin long ki kun bas auto ka jingsuh kun kalastang bat kalajan ka jingwan kun temai kun ubryu hakaburam enyaro ya utrai